Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya. Baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Kakam nongdie madan Khyndai Lad kadang ïatreilang hapoh ka jingpeit bat jingpynbeit jong tnat Municipal Shillong bat ka Meghalaya Urban Development Authority MUDA. Lyngba ka jingbthah bating na ka Iing Bishar High Court Meghalaya. Menhaga Khandri Naitung Special Officer Subhasis Chakravati ubalabu da ka Iing Bishar ulalum ya ka jingpeit Office Deputy Commissioner Shillong da ka jingdonlang nongdie madan ki board district bat kitnat sorkar. Kani kalalong kabenta ban petngor halor ka jingpynbeit ya ka hukum bala penmi da Chief Justice IP Mukherjee baru Justice W Dingdo ha kalai turik Naitung. Kaba penbori kinongdie madan ban sangi no ban sim jakabe an Khyndai Lad. Katnat Municipal kalapelong ru da ka jingjurip bat dawan kinongdie ban peni ki kot kisla ba peni ba klasyong dukan na kabenta bunsnem. Henry ka hukum ka ong bakinong di Khyndai banbu jingeh hagalenti yat bat ba let kawan kali lani penwit ya katnat pulit haga penyat jingyeng kali. Ka jingbthah jong Iing Bishar kalakro syai bakinong di kin hap penrit ya ka jaka syong dukan kat ba ka sorkar kadang penkre ban ai jaka bapura ha ka MUDA pakinglon. Kani kadi ka jing persyang ban wanra ka jing suk bat jingbeit jingbyang hapoh Khyndai Lad. Henry ka jinglong jingmut Khyndai Lad kadang kapnya wala ka sorkar kalabu vending zone Henry ka jingbot ya kene ka an kadang duna kidukan di madan ki basyusyong hasurok kilawan ra jing shibun na kalik kawan jong ki kali ka jing ki pulit bat ka PWD hadu bakimla bantre ki kampen pha surong ka PWD ka ong bakinong di madan ki kentur jaka surok ki penjakya bat penjat ikinala kaba penwit bah hakikam maramon kani kabu jingeh ya katnat PWD ban pendep ya kakam kablabu bentana kamta karoi kapar jong ka jilla. Ka sorkar ka kular ban kentiu ya ka jingero bat jing tnad ka jilla Henry katakan urlong tanglada ipait ba kishim benta ka jingdon kam ya ka jinge snguthu jingmut na kinong di madan batru na kipait ba kalong kabakong sanbha. Don kam ya ka sorkar ban tyngeh ban pensange ya kinong di madan ba penhe jaka bat de ban ai ka jing pensyai pat ba ka jingbthah ba tyngeh da ka an ka jing ïatreilang hapdang ki bor sorkar kitnat kum ka PWD ka municipal ka MUDA bat ki nongdie kalong ka badon kam ban wanra ka jingpla ka bajngai. Shu ka jingyai beteng jong ka jing encroach hasurok kalong ka jingma ka brang slur hasor Shillong. Kari kapor ban pensa jingmut bat kentu pat ba ban ai benta na ka benta kalawe ka bakhut ka balait lut bat ka basyang.